Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsio ka barek, but pila bandai group ban kuli da ka education loan, pila aruban chukola ho number, kandai nyo sao san riu pranot, lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Ki dekat jangka Voice of the People Party Ranikor Circle. Hapok jingalam jong Presiden uba Overlin Imyong. Ha ka arp sautri ujimbang arja pulai. Kila lej ban syong kelan mengor hakmat ke yeng jong MLA ka Ranikor Constituency uba Payes Marwen. Kabadan hamaulai kenton masar Shillong. Kani ke jing lej syong kelan mengor hakmat ke yeng sa jong ki MLA na rilom khasi. Kalau kumsi benta bandawa yo ba Payes Marwen ba udai ban keren ya kamat jong ke reservation policy kum ke jing ajing kersya ne ke jing dawa jong Presiden ka Voice of the People Party uba aden basayumat urang pelong haduk mentai ke jing syak tangan ke ba klemput sini. Liang jongi ka Voice of the People Party jong ka Ranikor Circle hapo ka jingilam jongi Presiden jong ka party ba Overlin Imyong jeng iwan hangni haying jongi MLA MDC jongi iba Pius Marwen pangin wan ban Kershan dia kali ka home strike jong iba Arden ngana bersemoj bolong Presiden jong ka Voice of the People Party bat jingwan ka jongi hangni galong bangin wan ban penpau ka MLA jongi kum MLA MDC jong Ranikor Constituency tingi bau dai ban penpau ban keren AA namar mau udan hang sarkar dia ladai ban penpau ya kadi kajing jong kari bekerja baru berkhamtam ya kajing jong kikun samla ijongi ha ka dai ban kani ka reservation policy bat nagaliang jongi ka VPP jong Ranikor Circle i dawa na MLA jongi bau dai ban shim ya kasenjam barkas budi shim kia halor gane ban penbek ban ya gane ka reservation policy ban penbor ya sarkar haga biyadai bat gane ka cing penbek ya gane ka reservation policy ya gane ko ya nagaliang jongi kum pin nong yalam jong ka Voice of the People Party na po Ranikor Circle ngimla ban penpau itu gis prasamla kibadon konstituensi kibada kimla manedon ikat batni hagani kapor ndai kidon kaju kemensim ban Kershan yangi haga makum kani kapor bani wan kani haying jongi MLA MDC jongi wi penpau ru kajing so ai kublai gidi samla puli kilong pa kilong bi kibaya sa thani silong wan kapor ka bakerki bangi penbek ya gade bangin wan hagani haying jongi MLA MDC jongi ru ngila manedon kat ni hagani gasngi ke pemerintah yang nagaliang jongi kum kinoyalam so ban penpau kajing ai kublai pi ki para member jong ka parti bat bafindang yatre sistem mania ai ke jing Kershan yangi ka parti haba haborok tiliang habo ka konstituensi ke jongi te kendian agane ka por wan ang ni pum long pa mo da ka jing kit ni ya ki kon di ti de ane ke jing wan jong abo wan senang lano ya kini ki ya kini ki perlok show ka parti BPP nang tidak buat Ranikor Circle nak kecil sukia wan ang ni nam ta kalau wei jonga pum ukfau bodon kata kecil kekri ya kayin kasam wan ang ni ban ai kata kecil Kershan ukura kampami Presiden ramba jong kabrinti iba ba shim ka senjau agaba in shim in rai ramba ban shim kecil kekri tang nam ta ka parti nam ta ka jing montoy jongno harai isim ya kani ka sinjam nam ta ka jubet bat ka jing yang lang jong baro kedekot jong kari bat ka jad benreu te masim ne bat wan nga ai ka jing support ka ba pura ya i personal ba yo ka Voice of the People Party halor kani ka ba thungkam thungjam te mentangi don hang ni po i kaying jong i MLA bat MDC badul buram jung Ranikor Constituency MLA jong yu nakaliang jung akum uru pa ba Asim ya kani kabu ban karpan
ya BMA jong wa ite ban lada idang snow ba idang nei ta do Islam jong kari khasi ba jong ba ibadang dei ita udkhot jong kari ba ta judgment reo agar parti I dak baburam ba insoba ban nomsap menti halor kane kapenta kaba ban fon matoy no ino kumbangala friend bane chuban biang ajing mantoy yagi kun jong I ro yagi persa di jong I ya kalawai bat kapateng jong kari khasi ba jong I tengah karpan batong nginom slow bang idan parti hakano gono parti hakano gono fenhun harai ani kadai kamat kaba ikun samla bat kalawai jong kari ba kajai bunreu ngidan kam ban keren bat ngidan kam ban pen I kata ka jingetli kum ikhasi jong ka riba I jongi te karpan ya I MLA bodon borom jongi walandelong ka bala wala pidon hakano ka parti hakano ka liang harai kani kadai tusim nalor ba pidon hakaliang jong ka sarkar ban keren ai namta ka im ka yap jong kari bo kajai bodeu bat nga kenturo ya ki paradong perthan jong konstitusi nang nisya kaman bato min ai ka jing kasan ka pura ya kani ka seng jong hapo ka jing alam tu ba dan namta kani ka phakam yak jo hari ni anda ka kwa wa pau ang ni ba hakini kisngi gidan ki ba yalam wakla ba kata ka pha thungkam thungjam na kaliang ada susi hado katakta na kaliang jong kini kindong ikmar kasing jongi yalam wakla ya kata ba haba ki ong ba kani ka pha thungkam thungjam bangim dei bania stai yo ka wara ka e ka jing ya per de badreu ba ki ong ana ba kat kum ki ro rong ba ba pop mat yo ka mutaya ba yo le se pangane kan poi kata ka jing sukhu jing ya per de badreu de haga ji sungu junga sungu ba kani ka jing ong ka dei tang ka boy ban pendu bor I pom ti paradot forasnam kamut ba kim don jing kli yala ki kun ikseu ya kapateng di badang wan baro tengah karpat lang ki rorang ba pindong ki khamat jong kane kari si I jongi ba tumba phikua ha tirasan election chua ka arbonai laibanai piong bangi ya kari ba ka jaj breu min long dinong ki khamat dinong thawan min long dinong yanda hanrei da ka burom dei bo ka tho bo ka no hai kat kum ko ba pa kini kislik snam nadu ba ngala yo I ka hok bas ka hok ka jonga ata ka hok ban phebut ata ka shibut to ba kodor ka jonga nadu snam knai bukla adu manta ni im tang ha ka jing sha pan be ni sha tang ha ka jing yalam makla te kala dei ka pore ni kum tu pai ba ro ba ha ka ni kenti ka manta ngin kala thia ngin kala dem ngin lot ngin lau kita di jengmut ki jing perkhat jongi hakba ngila lengba jonga iwei jongi wei poi wei ba te lengba ngila la ban lot kita ki jengmut jeng perkhat ki ba ngila sha pan bit waro kita ki postnem ki ba le te lengba ngai scam lengba ka jing su thu ka jongi kum ki ro pai ba ti be ki them uluk ulang te endang ngila de ban lot kita ki jengmut jeng perkhat bangin lom no nginyo aya ka kata kasenchang ka bakhoi bat ka basuba bat ka bandan nong rim bat bakan dan kata kalawai namta ka ri bagaje beriu khnya khang ne kwa ban pan pau ba ngasud daslu sun ai hadu kata ba presiden rong ba jongi uta ngalaban ong ba desisa uta uklawat jong kari hagani ka juk ka bamenta ba kum uta urong ba ta breu ba yi jingai badan ka jing kli un ham ban sim ye kane kasenjam ban sa than hala jong kari u hap ban sa than hala ka jong ka ying ka sem hatu kum kini ki bakam brosikta ba ki de ki ngelam hun se mo wan yo I ki khon dikti jong phi ba ki sa than hatu umla se wan pen bha ya kata ka pha thung kam thung jam kat kum ka juk haba what ya ka constitution jo kari India ila bat fun kala hakano kono pot hatu kan e ayu kan hatu pin isen ai mo iki kun lada ki yam
ada ki tangan ki pan ni ke kepada man pan atau pim kuasa iki kon pim Israel iki kon ya kata ke jing dawa ke basyongnya ke basyong hau bat ke basyong lei jong ikon namar kata ngakar pan ya gini inong ikmat jong hakane ke berta kon apa ada khep ke pemanta kani kadi ke isu dei mat pani onong yano re kadi ke dini onong jong kari ke jeng baseo so kala bombon bat khando kharwai ai ke jing pilbok luang ya kani kasinjam ke ba I presiden lang ba yung points of the people party halal kani ka reservation policy ba ni pilbok yang ba ibu yang buat yang scam problem dan lem dan kan party hakani ke jile ka ba syongnya bat ka ban penmentoy ya kon samwa zeo ki pateng ban wan ni nang ni sakwan relation